Tong ai kubre pi barok ki blog ki jinga ki page ni video menta bat na da page ni video hado bandukut wat page tang chiteng re page hado bandukut kenang bapin shai bapin sngot hu ye ga jing shisha ka tin ka jong blai namar dai ta ka tin ka jong blai ka bolong ka jing shisha ka bakren ye ke ba shisha baleng ong ta namar ke barok ke badon ha ka tin ka jong blai ka ba blai ukran nyo i ki jia menta ngi ki jia mentaban onyet pendap plo bisinga sngap ye ke kubor ga joble hadu bandukut bat ngangit scam kani ke kubor kan long jingr khu nam ta chupi we kan ki ba sngap ye ka hadu bandukut la sounds ngi ulasros udon halom jingtep namar ula yam la tep na yu re u jiskres ula penim yo lasros ngak tin ke joble haswa ba kan jia kata kaktin ke joble ko ong ba hakapor ke ba udang pang kameri bat ke partha ke dai ki para jong lasros ki la pha yu juskus bun wan che yeng juki khanang ba juskus un khia yu para joki ba U Jisu ong ba u klem wan u pen slam ye gaban wan ba U Jisu ong ba kani barok ka jia khanang ba pendon brom yu khonu breu ka bod ba pendon brom ye ka kerteng jong juskus bat ong kaktin ke joble ula pen slam ba hin ka tukan ni por ulasros ulayam no para din ba ulayap kila tep yu la don lumjingtep U Jisu U ulawan chagayeng jong kiniki shipara mo kameri ber kamartha ba ulasros ulawan chagayeng jongki hadin ba ulawan chagayeng jongki kitin ka jomble kong u khlem pat poi chagayeng juken re kani kamartha kalej ban mare ban wan U Jisu bat ka ega bajia ang kitin ka bat kameri ru kawan kale kumtai kawan bat kada dem krup hakikat Jisu ke damane U Jisu kada mane kada yam bat apa U Jisu yo i yakini ki armut yo i yakini ki armut bat yo i kameri ba kani kameri ka yam kaktin ka jomble ka ong ba U Jisu ula yam bat U Jisu ulong yang ini lech silom jingtap bat U Jisu ulong ya kameri U Jisu ulong ya kameri Yones kelom khatwei kat khot ka ba live kunda U Jisu ong tu khlino ya utu umau khang kamartha kapara jong ta balayap ka ong hau kutrai kata ula itung na ba kani kalong kabasaw si U Jisu ong ka ngamsiam la ong ha balada phan ngai phanyo i ye kaburong jong blai U Jisu la lo pha khlino ya taw mau harga me ke gini kamartha kala artatin karon ka jing atatin hagade ka jim jong amartha bat ka tin ka joble ka ong ba U Jisu la pha ban khali bat ada population stripe pinyo iba U Jisu la penim yo lasros udah pertajam udah khot yo lasros bat usara lasros ula yeng jot kata ka jingyap ka baudon bat ula im ong ka tin ka joble lasros ula im hapdeng ka jingyap bat saus ni ula don silom jingtep hare U Jisu ula penim yo Jisu ula penim yo lasros klo bisinga kaiga mga kwa panwara nang nagaktin joble han kapor pa bisinga yo la si don apdeng jo piro hakan kapor ke bepe ni video menta let's say ki bahayang sem jo pi ki don apdeng ka jingyap haga kiat haga drugs hakino gidu benta kila addicted bat ba yo let's say pila duai re pimyo ke jubam kumbaga Mary bat kamartha kani katin ni jumle kaong bagi pha U Jisu hale hynrei uklem wan hakapor ka bagi pha yu larangan ong da kwingin tin U Jisu uklem jubam hakapor ka bagi kikwa ye ka jubam yo le se ga jim go jompi pi klem yo jubam hado menta pikwa ba ublei un jubam noi pikwa ba ukpa un kalano pikwa bagi khon gin kalano pikwa bagi yang kesem spikan kalano kan itho na U Jisu pin screen yo ublei baro sieng bat kamlong kumta bat kadang long was benban kadang jor ga jingjia kadang jor ke ga bajia ke yang kesem go jongpi bat kamjia hakapor ga bapi kwa rek ga bangamut bandong pro bisinga duai yaine ban duai U Jisu hakapor ga jong unle gi kamba U Jisu hakapor ga jong unwan ban le gi kamba ke yang kesem go jongpi ban le gi kamba ha ga jim go jongpi simet yo le sipi perkhat ba utu te ulayap omdan kam shu banduai ngam duai shu ngam kwa shu banduai yo le si pila kaino yo tu ba ulayam namar ba pimyo ga jubab
hakapor ka ba pidwai bat let's say ukpala ni ke kamila ni mano ni yang asam jupi let's say kadang jor kata ka jing snew kadang jor kata ka jing long ka jing emski ka ba long persya ya kamon ka jong play harenga kwa ban oi people bisinga ba U Jisu hakapor jungu unjuba ya ka jing duai ka jong pi ka badon kam ka long yaine banduai wengi ka jing atatin na ka jing ka jong pi kamartha ka don apdeng ka jing atatin kan paga Mary pat ka mani ki U Jisu ka dem ka mani ka singot hu U Jisu sula kamartha pat ka don apdeng ka jing atatin wat ai ka jing atatin ka jong pi kan yo ban trekam po jong pi wat ai ka ni ka jing atatin kan yo ba trekam po jong pi re ai ba U Jisu unyo man le ke ba khraw ka jing pi ai ba ka jing duai jong pi ba pin duai de ka jing ai ba ka jing jong pi kan yo ban trekam bat pin yo i ki kamba ki ba khraw kle yo mau don nu mau ba penwit ba penthut ha ka jing pi kle no to mau kle yo to mau plo bisinga pin yo i kin ja ki kamba yo le se ka jing jong pi simen pila duai la slam pikwa ban yalap ke gospel Jesus pikwa ban keren ke khin ke juble pikwa ban le ke ba khraw han ke namta ka god ka hima ka jong ble re phimla kle yo mau plo bisinga don umau ba penwit ba penthut ke jing pi don umau ba penwit ba penthut yaki kamba ka jong ble kle no yo to mau kle no ikata ka jing atatin kle yikno no ka jing bom ngai na phik plo bisinga phinyu i ki kamba ke ba khraw kin jia wal da phi parkhat ba om don lat chu yo khon janga om don lat chu yo khpa om don lat chu ino ki ba heng sam chu phi ki tu te ki lakut utu to lakut re ha U Jisu plo bisinga kalong ka por ka ba piang ba U Jisu le ki kamba ke ba khraw ha ga yeng ka sem ga chupi wal ada pi yo i ba ka yeng ka sem chupi ka don preng ka jingyap ha ka kan jam sem ka jingyap ha ka pop ka jingyap ha ka ket ka jingyap ha ka drugs ka jingyap ha ka kam snew ha ka no kam snew re U Jisu ula man le ki kamba ke ba khraw ula man pelaj plo singa ula ban map ula ban pynim ye ka man sem ka ba yap ka jinga ba ka chupi ka ba don kam ka long shenia ban IT kle yo mau plo singa duai de ka jingai shenia U Jisu mane U Jisu ublen ko